Shubor Snem jong Nongsan Hima. Senior Staff Officer and Additional Public Relations Officer, Directorate of Civil Defence and Home Guards, Shillong, Uba PH Shilla, Ulapentip Baga District Haga Jilla, Haringkat Karihi Barok Kawai, Kilapalong Yakajing Pershang Kilanmet, Ban Pynkreh Halor Kajing Wan Her Thma Nasun. Kani kajing persya kalongkat kum kahukum bala ay nakatanat kampo yeng kasorkar India kabala batha ya baro kijila ha kari. Banyada barban ay kila jing sumar syaki patba kum kajing pelip ika boarding lat ban petri syaki jaka kibala binshat bat kiwe. Ya kani kajing persyang kilan met banyada patba la pelong habaro khat artli ki district ha Meghalaya bat la pensyai khambha ha East Khas Hills district, West Giant Hills bat West Garo Hills district. Kajing kilan met kelas dang hakapor saw baje no paisngi. Bad la Pynkhreh daki kenhon ya dapat ba lani civil defense nadu kishnong nongkendong hadu ki civil defense warden service and local civil defense volunteers. Haki district lapnya da u district magistrate kum u controller of civil defense. Bad kiwe ki he ki bakershan kum ki deputy controller quick response team jongka civil defense but ki pulit home guards. Ka State Disaster Response Force, ki Pulit Fire and Emergency Service, but ki District Disaster Management Authority, jong baro ki district. Ha ka state level, ka State Disaster Management Authority, ka Air Force Station, but ka 101 area jong ka Shipay India ru, kilay benta lang ha ka ni ka jing persyang. Ki jing kilan met ki balale ki kenthop ya ka jing irap, but ka jing penpoy ya ki brio na ki jaka balakhalam. Kabapen iru ya ki yeng ki bala sya penjulor layarap da ki volunteer but warden jong ka civil defense but ka quick response team ki jing syakta ha kading lapen bet da ka fire and emergency service but ki jing era pakerpang lale da ka SDRF ha ka por hindu baje arupra janmet lapen pa ya ka jing sawa siren jong ka Thma nasun kala sapriang ha ka jilla hi barok away kabapen I badan ka jingwan rung ya ki lingsun persya Hakapor hendush teng janmiet kajila baro kawai kalalet syaka jingdum kum kalat banyadai ki padba persya na ki Thma bawan her nasun kani ka jingdum kalane hadu arminit berhakapor hendriu baje laipu arminit janmiet lapin bana biang ya gajing syai lingba ka jing sawa ka siren ka bakhlan bat ka bane shiminit bat kumta lapin I baka jing kilan met lapin kutno bat kani ka jing persyang banyada padba kalong ka bajok pura Habakran makila patay kubor, u Joint Director ka Civil Defense, u MK Sangma, u loong bakani ka jing persyang banyada patba, kalong banpet ya ka jing shingan, bat ka jing etray lang jong ka kanhon Civil Defense, ha ka jilla, ladaja ka jing yakan at ni ka jingja ka balong kum ka Thma. U Sangma u loong ru bakani ka jing persyang kilan met, banyada na ka jing wan her Thma nasun, kaday ka bala Pynlong, ha ka sin ka Banyngkong ha ka jilla, Hadien u Snem shihajar kandai spa nyokuway. Ulaban rap da kabaong banamar layo ajing tip tang khendiat por kumta kani kadai tang kabenta ka Banyngkong but on sa Pynlong biang ya ka jing persyang ka babnia hakini kisingi banwan